May la saus ngi omshim la dan ka weru ka jingbam ha ka kupo jok ngi. Hato ngi la ni em banyo jingbam kendiat mentakas ngi. Pinyo jingbam mentakas ngi ru la syai ru. Man kas ngi pinyo kun jonga yaki jingbam. Kalong ka riu kentay ka baduk ka di dukan ja harut surok. Henry ka donut jongka kalong ka basbon. Kala ai ya ka jingbam ya kini ki sangut ki kun klem kmi klem kapa man kasngi kum ka kmi tenrai jongki. Hadin arab hosnem. Ha ka wei kasngi sauteli ki kali beremdor bha. Kilawan bat sange hakmat jongkata ka dukan dija. Ki briu kila anglingo yaki. Sangut ki briu ki beriu spa kila mi na kita ki kali. Bat ki lejbet syakata ka kentai bala teman. Kila dem haki kejat jongka. Ki ong. May ladang idang im haduk mentah kesngi. Kadai tang namar jongpi. Ha kata ka kelip mat. Om tang kawe ka jing im jongkata ka teman. Henry baro ki benta kila kerla. Kane ka jing yatuk kana. Kamkut hang ne. Ka kana ka bashisha bat ka basngaw tenat. Hapdang ki lentirit jong ka we ka shinong. Don ka we ka ying ka baret. Kata ka ying, kadai jong kamira bat ubrandan. Nakabenta kamira, omday tang kijing Henry kalong ka tempel jong kijing pots niu jong ka. Ubrandan ulong tang uway unong treklek ubaret haka office himet. Lapalat sausnem, nadu kajing tok syong kurim jong ki. Hakine ki sausnem, kajing iet kalong kamaklem duna. Henry ka ying jong ki, kalong teli. Ha kapor jan miet, kamira ka jusyong hajan ka jingkang yet. Ka jupek ya ki kun jong ki briu ki balong ki para marjan ba ki lekai. Kamira ka perkat halaman siem. Lano ngaru nganyo i ba ki kun jonga kinya lekai kemen kumne. Kamira ka sngusi namar kampat don kun. Ha ka wei ka step, kat ba kamira kadang penkut ya ka ying. Kalayok sngaw ya ka ketien kran bitar jong ka kiau kurim. Lapalat sosnem, lada ubrandan jonga, ulaya tok badaka we ke kentai ke badon kun. Ngatarai mentah kesngi, ukun kesiu unya lekai haki kok siu jonga. Kikmat jong kamira, kila dap daki umat, Henry kamshim la ong ay. Kamira klem kren ay, kalet syakam rasyat. Ubrandon haba uyok sngaw ya kini kintien, usngaw tulut ya ki ay barok. Haka we kamit, Ubrandon ulabat ya kakti jong kamira, bat uong. Mira, ngakwa banyalam kaino ya pi haka we ka jaka. Tungin nyalet kaino hashimla kumbakatu kat desngi. Kamira kakwa ban kentaj, Henry ka jing iet ka bari hakikmat jong u. Kamshim la sya ya ka bakan lek kumta. Hakikat lesngi, hashimla kila pelut por, kila klem da poi perkat. Kaleer bakriat, kilum badap da uta, bat ka jingsuk ka badap ha ka donut jongki. Ha ka wei ka tempel ka barem, kila ya kendu ya uwei ubaba. Ubaba ula ai katu katne ki jat jermi, ula bu ya ka keti jong u halor ka kli jongka, bat uong. Kun tolong ka bayai sya, nadu menta, ka ying jong pi kan omsa thalisyu. Kane kadai ka jingkerku na uta ubaba, ba kamira kadap da ka jingkemen bat ka jingkermen. Hadin ba kilawan pai sa ying, ka jing im jongki, kelas dang ban kela. Kamira kelas dang ban sengotat man kapor. Ha ka we ka sngi, kat ba kamira kadang penkut ying, hapdeng ki jing kuslai halamar wei, kamira kelak kelon. Ulok jongka, ula kersiu. Mira, balai kumne, yang ngilit pen i doktor no. Hang tahi, ka fun jong ubrandon kelaring. Kadai ka fun call badon kambha na office. Na ka benta ka projek ka bahek, ka balasyak kata bat syak pensangya no. Ubrandon ula ong. Mira, ngahab ban let no mentahi. Ki dang let sya klinik ka badon hajan. Ki let da ka taksi, ngan sawan mga hadin. Kamira kalalet sya klinik. Hadin ka jing check up. Ka doktor kelarki, ka ong artat. Ka kubor ka basngaw bhae mira, pilajan long kemi. Ha kata ka klip mat, kamira ka sngaw kumba ka por kelasangye. Ki umat kila tuj hakikmat jongka.
Henry kini ki umat day nakabenta ka jingpang nakabenta ka jingkaman. Kamira klem na penslam kalafon ya ukurim jongka klaya tuklo tau. Hakapor ba u Brandon udang nyak kali ula kemen ba. Umud banwan syaka kloy. Henry ula aksiden no. Kamira kayok sngau ya kajing perta bat kajing sawa jing yatingku. Henry kamtip ka kebajia. Hadin kindiat por lawan gawe ka phone call layatu ba u Brandon ula yap hasyan. Ha kajing aksiden kali. Ha kajing kendit ha hospital hi Kamira kelakelon hajo. Kajing jia aksiden basyarkai kelashim ya kajing im u Brandon bat ikun badang syu armet keladu no. Kajing kemen kampat dasdang bha Henry kebenta jong kajing sengusi kebakam syarkai lawan tap ha kajing im jongka. Kajing yap jong u Brandon kelapenduk lut ya kajing im jong Kamira. Haba Kamira kelakendit kadon ha hospital ka doktor ka ong ba ikun ru ilas niu no. Kami jong u Brandon kawan sa hospital da kajing bitar ringkat ki umat sengusi. Henry kawan ban keno ya Kamira. Pi kababam ya kajing im jong ukun jonga pilabam lut wad ya kikun la jong ru. Pin numyo wad ju kemilinti ya kapisa kabade jong ukun jonga. Pin omyo wad ju wanshu haying jonga. Kamira ka ong May wad ju kran kumta day tang mapi kabadu ngaru ngladu lut. Hadien saus ngi Kamira kelayomi na hospital. Henry don bawan shaw ne ap yaka. Kami ukpa jong karu kilayap saus ne mensyua. Kamira kelit syong hajan ka railway station katia kadam hangta. Kabam Henry ka kenmau ya kikintien jong u Brandon. Ba u ong yaka kikti jong pi kilong kumba pidon jadu kaja kajur kabang bha. Kamira kamdon bisa sibun Henry kala bendano da kiksiar ba penshna ulok jong kahi. Kala tiet da kamit dieng kasait kuj bat nyat rong bha. Kasdang bensyong dukan dija kabarit harut surok. Bat ka ai kerteng da Kamira dhaba. Kasyet ya kijingbam da kadok nuot kabasbun. Kajing ha jenti jongka kamlong kabasuk. Kadap da kajing syaktim haba kasyong dukan harut surok. Henry kalong kabayai sya. Ha kawe kajan miet. Kadba kadang lum mikitiar ban kangno ya kadukan. Kamira kakumpet kumnore klayo i ya sangut ki kena. Kiba syong hapo jong uwe utieng bahe. Kamira kakot yaki. Bat kita ki kena kilawan hajan. Kamira kakeli. Kun piale ayu hangne. Shanu ime ipa jong pi. Ubala kam he una ong. Ime ilayap. Ipa ilapet. Ngiklem yok bam mentala saus ngi. Kamira kasengusen yaki. Bat klasyet bam marmar. Kala ayaki. Bat kilabam. Ukena uba kamrit ubat yaka janpong jongka. Ula ong. La syairu enyok jingbam ne em. Kamira kelajubab da kajing kemen. Bat kakedup yaki. Man kasngi towan pinyok jingbam. Kamira watla keladu ya ulok bat ikun. Henry kasngeu kumba la kerku yaka da kini kisangut ki kun swet. Bat kelabuk kerteng yaki. U Ahan, u Nil, u Vishal, bat u Araf. Bat kam disyu tang kebaladu ya ulok bat ikun. Henry menta ila long kum kakmi jongki. Hadin kajing treshitom jong Kamira. Klem dalap basngeu tu ladap kat san snem. Bat kila lech school kila nang he nang san. Kamira katrai borba mit bat sngi banyok pak school yaki haki kerdan baper. Kibriu kisngeu tenat bat baro kitip bat itu bahayaka. Kasyat ata bun kilo hakashi sngi klem taj nakabenta ban pendap iki kun swet. Henry kajing Aisha kalong kabor. Kini ki kun swet menta kim desyu ki kelung kila lech bule haki kerdan bakam sajrong. Ha kawe kesngi kata kadai haka porslap. U Ahan ulawan mare hadukan jongka. Ula nguk kejat yaka. Ula yatu May menta ngelapas haka jing pule engineer jonga. Kamira kadap da kajing kemen. Kakudup ya u. Kaong artat.
Ko khun jonga ki jing duai jonga bat ki jingker khu jong ublei kim ju long le no ei. Barok sangut si para kila long he long han halaki jong ki kerdan. Henry uwe ubriu ubarius pa ubariunar ke jingmut jing perkat. Bat de une ubalapan aksiden ni ubrandon hadu ba ulayap no hasyan. Hadu ba ka lok jong u kahapan syong kamai jakpo harut surok. Menta une uhe spa utmu ban penjot yaki namar kajing bisni usyepting yaki namar umkwa ba kin kamrus pa kiwei ban ya u. Une ubriu daka buj ba bisni upha daki pulet ban penprano ya kadukan dija jong kakmi jongki kamera. Kadukan kelaprapom. Kamera kakerpat yaki pulet. Sahem kane gede ka jakpo jongki kun swat. Henry ki pulet kim sngap ki ong yaka kane ka jaka kamde ka jaka jongpi. Kamera kelalumno yalaki jongki tiar kalira no syaying. Hakata kamit kamera kelayok jeng pangsyet kaap yaki kun bakala sumar. Henry une uhespa ulatau ka plan babiang. Usyutok yaki kena samla ba kamera bat ulok jongka ubrandon. Kidei ki nong lepop. Dei maki baka kmi ukpa jongki kilayap no namar ki kwa ekaspa. Kini ki kun samla kila nget hakajing penshoy jong u. Kilet haying daka jing bitar kila mai ya kamera bat kila mi no na ying jongka. La shimpos nam ganti kamera ka immarway. Henry ka ap jingkermen klem kut lat hakadok nut jongka. Ba ki kun swet bakala psaya ki kin sawan pai shisin kasngi. Watla ka shimpot slam. Ha kabakot uriu hespa ulayok ka jingshitom kabajur. Bat ulaling a ulapisa hakaman sim jong u. Hashwa ka jingyap ulayatu ya ka jingshisha baro. Ba kamera kalong ka riu kentay kabashisha bat kabashida. Bat omday maka kabapenyap ya imay ipa jongpi. Omdon jing bakla na kaliang jongka. Henry kadai katu ka riu kentay kabalayay treshitom na kabenta jongpi. Uahan bat kipara jong u kila babe. Bat menta ka jingshisha kalapau. Ha ka step kababut kikali baremdor ki kun swet balasamla menta kila wanpai syaying jong kamera. Kidam haki kejat jongka bat kila ong. May ngila lepop kabom laksyu ban isen ay. Bat barok sangut ki yampat donut hangta ki panmap yaka. Ki ong ngimdon hoksyu ban im hakapertay to map yang ngimay. Ka ay kajing pensaja pin ay hangi ni kloy ban le. Ka kami kala ong naduk menok hun ngaladep map yapi. Henry tang kaway nga siyong si ba pimsan niya yanga. Uahan ula ong may ngiwan syaw yapi yalit no siya ying bat ngi. Kamera ka kedup yaki bat kala ong. Ka kami kam jutew na lep bersyak ya ka jing bakla jong kikun. Kamera watla kala yok ban syong haka ying pakidulan. Henry kam syong suk. Ka ong ya kikun swet bakalari. Lada pikwa ban yok jing map. To pensna ka way ka ying ban ri kun swet. Barok sangut kila menjur ya kane. Menta kamera kadai ka nongri nong sumar ya kikun swet. Uahan Vishal Unil bat Araf watla kila long he long han. Henry manla ka janmit ki juya bamjar kat lang bat ki kun swet. Ki imsuk imsain daka jingkemen ringkat bat kamera. Kabalong ka nong sumar jongki kum ka kemi. Ya ka jakari kun swet la ay kerteng daka Mira Memorial Ashram. Omtang songut Henry hajar ngut ki kun swet. Kadur jong ubrandon labu ha ka kerdop jong ka jakari kun swet. Ka jing iit bat ka jing shisha kim jusha penram. Lada episode nat sengaw like, share, comment, bat subscribe ya ka channel.